Kublai pi baro kini kilom ki khubor bam takasngi. Ke executive committee bathamai jong ba Pyniaid sing kala shim ya karai ka bathamai bakan ai ka jingya da bat ban shngan ki pait ba ka bishong ha Khapud Assam ki ba ha block 2 ya thu chief executive member ka KHADC shakilat pathai khubor hadian balawai ka jingya lang ka executive committee ka bathamai. Uba Pyniaid sing kum chief executive member bathamai uladep kular hakmat ki executive member bathamai Banwan ra ya ka Jingshngaiñ chakipat ba basa hagi Shnong bahab hapo ka block 2 ka badan Khapud ka jilla Meghalaya bat Assam. Chief executive member CEM ka council ba Pyniaid sing ulo ong ba ka executive committee bathamai kalarai ban shimkhya ba ya ka kam ya ka jia Khapud. Nakalian ka executive committee kan salit ban yuk jan hagi ni Shnong ki bahab hapo block 2 khamtam ki tu ki bishakta na ka jingyai beteng ki kampin ibor jong ka bor district ka Karbi Anglong. Ang deprai ba hakabaitay bat kajing bakipat ba no Shnong kia kendo hablok tu nakadaw jong kajing syak penwit kibabun kijang syak keno kalong bet naka district administration jong ka Karbi Anglong te habaitay ba kani nakaliang jong ni sukya bat nila ikren lang meneh ka isi meeting ba nalor ba nglayo ban keren ru ya UCM jong Karbi Anglong atun mas council da ka phone ba kabaiday bat kipai ba nong Shnong ki balong ki khasi ki jungi ki basa tu ki Shnong banam dai ban penwit ki banam dai ban penjenja hakalik kawan hakalik tray lekta lekalik rap lek riang kata nglayo ru ban keren ba UMP jong ka Karbi Anglong ba Horan Singbe bat lapan ya ka jinge trelang bada kumno ngikwa bakum ka isi batmai kini ki Shnong ki bahab Khapud khamtam ha block 1 kinlong ki Shnong ki ba shongsuk shongsai te hakabaidei pat ban pan ban retransfer yang ya ka block 2 shane na nampak la ban ikran namar ba ya kani ka border ban penbet yo put usam Mynta ka don ka regional committee but kani ka regional committees hakabaidei ban Shong perkhan bani penbay uput usam bat ngiru ngilong si benta committee members hakanika regional committees bat kadairu benta sing ka meeting ya ka ba nakaliang jong akum CM bat nakaliang jong deputy CM iba PNCM ngilong ki members hakanika regional committees let's say andala poi hata ka committee haka meeting jong ni ka regional committee ngin sasuthu ha ke ika main jong ka government ka bla sign ni ka MOU ba ka sarkar ban penbay dia boundary tila siya mentang empat long ban I comment habai di ta rei tang ka wei pat phidi ban shai ba ka jingwan jong ka ni isi ba thamai kan long ka Jingshngaiñ ni ki pai ba Shnong Khapud khamtam block tu ba nakaliang jungiru nglai thu ni ki wei perlok ba ka ni ka isi kala shim ka rai mene ba tang shuda ka session ni ni chingo education ki ba sha penwit haka district administration jong Karbi Anglong ha block tu te habai dei ba ta ka wei ka benta pat bangin pan dengan pan yang kita block 2 syangi ngindala mi khmat syah ka regional committee meeting dengan suthu ke ka main juga government te hang tangin ngin keren kum ke KHDC ke ka start ka jong te klem atatien na dangin le ihar shathiru kum mangiyo jing tip bat kum mangila tip shai bha bakitu ki Shnong ki basha penwit ki bahap apa block 2 ki hap akarai nong tung batru karai nong tung ka hap akahima khairim te ngidon kam ya jing trailang nado ka it ka hima khamtam ipa ipa kraw ki lingdo nang kimentri baru kumju niki saudara baki ramba Shnong haki ki jaka klempap ngin hap iban shim ya ka Jingshngaiñ naki ka confident naki bangine trailang nang baka jing tmu jungi kan lo ka bajok khamlong jeliu ba detail ne senganam la ban batai lut bar khai ta ki detail sangni te ka biang ba ba pin penpau mentang singi ka syaka perthai syaki baiba long baka isi batmai kan shimkhia bede ka border issue ki Shnong ki ba syakta bar kumju ru bahadin ka session bangin lek daladi kata kala syai ondala lek ke ka ba ka kam sabatai hadien so ngin sasutu ke